kubli iet yepi iwe be iwe ki basha skor gaktin jong ublei hagan gastam hagan katang batang tam jong tra Yesus Kristus nong penim jemi kabenta bangan keran hagan gastam kalong uwat ini gaktin ublei ka ong naga gospel jong Lukas kalonong kabakat khandai kadokhat kabashipho gaktin ublei ka ong kumni naba ukun ubriu ulawan ya kaban wat ban penim ya kabala jano kani kadokhat kadai kata kajing temu jong kajing trai u Jesu uwan khanang ban wat ikita ki bala jingai na ublei na marka pop bakilale uwan ban penim bat pelat ya ki bala sakma nagalenti jong u bat upen thamai biang pat syakata kajing ya dei ka biang jong ki bat ublei kajing keli menta kalong hato pila judan ne am kapor hakajing em jong phi bapija kanu ka tiar ka bakordor ni kanu ka tiar ka badan kam pija lesi ka pisa ni pija ka ksiar nangit pintrei si tom ban wat hadu bapinda syam nani hadu bapinda yo bat anda bapila yo pin ngok man hadu kata pin pu samreki lada pim yo pat pin si pin diao pin sa nut pin kan mau pin perkhat sa ya kata ka atiar ka ba phiklam la ban syam lan de ban yo kalong kum ju ha ka jing em jong ru nilong ki bakordor hadu kata khamat jong ublei nagata ka dau ujisu uwan ban wat iki bala sakma kajing thamu ujisu ba uwan kalong ban wat khanang ye ki bala sakma nilong kilang berat bala sakma ong gaktin ublei bat ngilayat halaga lenti handai ujisu uwan ban wat khanang om tang ba ba un wan wat handai uwan ban wat ban pen imru ini susu gaktin ka jong ublei na ka sithi ba a jong Petrus kalonong ka balai ka dokhat ka bakhandai ka ongumni utrai le tu chapang la ka jingkula kum badan gi bayen nyo ka jing le tut hendrei uyai sha slam bat phi ubom damon yanoi noru banjat no hendrei babaro kin poi sha ka jing kala ka bamut hagani kapor kat ba phirang snap ya kani khubor phisngo tho pila jalenti na utrai pila sakma pila hap hagalenti ga ba phiya Yesus Kristus uwa de phi phai sha u kala ga bamut phai na gelenti buman yo le se ha ba phi thi menta men stap phi kan mau ya ka pop ba phila le men shwa lani ka pop ka ba phi le menen phi sngoram ha ka do anu chong phi kan mo ba u Jesu umman ba phin sa ha ka ta ka jing sngoram umman ba phin sa ha ka jing jot phin sngo yala de kum ba phin sa kut ha ka ta ka pop Jesu wan khanang ban wat epi Jesu wan ban wat iki bala sakma nagalenti ka baki ki yat kita ki bala jingai no ublei kita ki bala yat no halaga jonggalenti lani ki bala yat no bakane ka perthai ublei wan ban wat Jesu Kristus wan ban wat iki bakun kita ukwa ban penem nagata ka daw ka Bible ka pen kan mawingi ba ublei jongi umman yanui nuru banjat no hendrei ukwa babaro kin poi sha ka jingkala ka pamut babaro kin yo ya ka jing penem kane ka longa ktin ka jong ublei ya ka naga step kan mau ba u Jesu ye phi Jesu wat na benta jong kita ki bala yat bat ki bala jingai no ublei ublen ko khu ye phi baro ki bala shash kore ka ktin ka jong ublei amen.